Kaseng khnam hapo gajing lamu working president ba Thomas Pasa kala IT kedor khasu chief secretary ban penpau bari bentung dekot langi trai jela hak expert committee ban bishar thamai kabha thungkam uba Thomas Pasa udong ba gajing sedang jong expert committee ke ban long kabashai kata ban bishar gajing ai jingmut jong sengsen berthai kumla shimrai ha gajing yalang ha kalai pu etrek ujemang arhajar arpulai kata ban bishar biang ya ke reservation policy jong kejela Kekenam kelai jengmut bagi expert komiti kamdon kam ban pendut kai kapor bagi kepisa ban lech kebi kejaka ban snap kesurupat ba haga baydai bagi jeng bishar biang ya ke reservation policy mereka komiti gedemen ailat de berok ban jengmut kumno banyak cekmat ban bishar biang ya ke polisi Yang bah kat kum ketuka rai jong ke all political party meeting hakalai fu itu mulai me ajar pholai rai hi kadai ba expert committee kan lum kan verify ya ki suggestions ki ba lai da ki political party ki ba fair but ki stakeholders ru nginda pet pada ya kan ka term of reference pada jong kan ka wala propose da cabinet ni ba kamlong specific kamlong shy kumba la shy ha to all political party meeting mar ka term of reference kumbang yoi balak penmi dan propose tembak kabinet kong ban study ya ka current state reservation policy and recommend modification if any. Tena kalian kejongi ngilai bagi jungto si chief secretary bah ngiong ba kat kum karai joko all political party meeting bakat term of reference kadai ban lo ka syai baik kata kadai ba ka expert committee kan collect ya ki views ki suggestions jong ki political party bat ki stakeholder baro kana bakan yo ban pulih benia nang ta pada ban ai pada ya ta ki proposal ban review ban amend ya ka state reservation policy mar ladang yong if any lada ka committee mata ko ong em ngim idon benta ban penkelai kata reservation policy kamu la syukur if any come the option the whole demand kajing ko ajung pajba hi baro hi dei ban penkelano ya ka state reservation policy kabal asan ko isnam itai di imat pedeng to kamla subandan da ko wi pada kalenti bakum bakalong menta katam do friends ko ngana ban puli bat lada don kam ban penkela ajumut lada don kam rengi pan ngiyong ya kajing don kam ban penkela lagi jing dawa ki bla slamba ting yang scam bai hab ban penkela kumno ban penkela hakanu ko kom ban penkela kino ki benta ban penkela kadai bai ka kamram pada juga expert committee bahkan aji mu chang government te kum bakal mentang hapat chai tinggal ai ka jing tho ni kermen ba nakalian ke government kan sngap ya kan ka jing kwa ka jongi ka baar kamat pada ngi ka dam reference kila tho i baar bang ba kan expert committee can carry out ya ka wide range visit all over the state habang yong kumta ni so thu ba kan ni kala dei hakum ka jisne jongi kadita ka option of delay ban pen slam kai ya ka por ban late visit haki jaka ki ba per to ka state bodo kawai kan lut ka por kan lut ka pisaru te nakalian ka jongi yong ba kan ke expert committee kadai ban ailat ya paro bakin penpoi ya kita ki jing ai jumut kan kalau kham shot ban ba ka expert committee kan le shaman lagi jaka ai ba man lagi jaka kin penpoi syak expert committee ya kita ki views ki suggestions ki jongki khanang ba ka kam kan kloi ba adai wan boru do ka time frame bal hadu ka notari kiri ban penpoi ya ki suggestions ya ki views ki jongki in jong baro te na kalian ka jongi ngi ong ru ba what the expert committee ru de ban bu do ka por ko bang na tho lai banai pendap no ka jing ai jing mu cho government mar ngim kwa ban dile ngi ban kamau bai ka ne ka MDA 1 la sedang da ke issue themator la tha ko high level committee hadu ban tampoi shiro shano ke MDA 2 la sedang da resolution policy bat ngim kwa bakan long kumbalong ka themator mentah la adab sekali election la wan de MDA 4 posisi ngim kwa gini ki jing Muslim nomor ba ka jing
terang jong pai ba jing kwa ka jong pai ba hi kari ban pen kelabet yang di conservation policy teka pa lai pada kumang iya ka list ki don kini ki bana bar sura kita ki expert ki ban dan bentah kan ka committee tiada kalian jungi isu I suggest to government mal lada la bandan ki jongir ki bandan lang lemar ngap so ba besides like no ya kan ka constitutional expert mah nang tapak dia kini ki population expert, economic expert ter baka government kala tahu mentah ini di bentuk tu baka state resolution policy kadang ke emotion ke attach ke emotion jong pai bahi ubabon balang attach berkan ni dengan tip kita ki bana barkin so tu em ya kata ka jing sniau jong ki pai ba bat le si ki riu champang ki riu pau khamat ki jongi ki bedon ngidon hi la ki don lang kila ban long kum kita ki ban ai jumut lang ban yarap ya kata expert committee ban so tu sai kedar wa cái jing kerpang jong kada ki isu tiana kalian ka jongi ngidang yai bodin bat ni khmi ti ta kawai ba kane ka isu kanum dei ban su ja no ne ban sha pan klet no dei mi kwa pemengila ong si secretary kat dang kloi kat dang bha ban pendep no ya kani ka kam